Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka KSU Laban Circle lingba ka Education Cell hapo ka jinglam u chairman ka cell u samla K Nelson Wanrap bat secretary samla Andrew P Kharbithai hagachpotarik naila rajar arphandriu kleyo banwan kendo yaki principal jong artli ki school jong kaniga dong kathan kata ka Laban Bengalee Boys Higher Secondary School bat ka Laban Bengalee Girls Higher Secondary School Dawa ban Pynrung no yaka Sobjek Khasi hakini ki school kajinglet jong ka seng kalong hadian kajinglap kajongka badru kajingmi kajing ujor naki kmi ki kpa bawan ujor ha kajing du lat ki khon ki kti jongki ban beteng ban shem yaka ka Sobjek Khasi ka belong ru ka ktien try kini ki school ki layat yaka chinya lenti jongki la palat chis pas nam tam henry kim shem ladan yaka Sobjek Khasi namar kata ka seng ka Dawa kini ki school bakin Pynrung yaka ka Sobjek ha ki school ka jongki nang baki samla pulia try muluk kinyo jimentoy shibon dak bakan thop yaka Sobjek Khasi kum ka wei ki Sobjek ka jongka kum ban shupen kan mau kani kam de ka sien baning kong baga seng ka mi bandawa ban kan thop no yaka Sobjek Khasi ha kini ki school ka karwo na kalyang u chairman ka sel ka ong babaro ki school ki badon ha ka dong ka than Laban hi baro ka wei ki bomdon yaka Sobjek Khasi ki de ban Pynrung no yaka ha ki school ki jongki Mentas ni nak kalian kaki isu Laban Circle Education Cell nila iwan bentuk ikni ki arli di sekolah kemudian hako dong katan ke sini hako Laban kata kalong ka Laban Bengalee Boys pada Bengalee Girls High Secondary School nila yo bentuk ya armut ki principal jong ka institute kembali tep makani ka school kabala ya ni hako Laban kabala dan lasis patam teliki senam Henry kabasungsi pat hakni atli ki school kam shin madan ya kata Sobjek Khasi kani ka school kadang hako kendo ka siap ka juni te namar kata kum kaseng bak education cell jongka Laban Circle hi brakwe kebu jing Dawa mat jongka school ba kidi ban warra no ya kan ka Sobjek bakan bu pat ya ka Sobjek Khasi ha kani ka school ke jongki ba ta bawan ra ka Sobjek Khasi hi inget ba subun ki try meluk ki ba kuliah pak kani ka school ka jongki kinwa kila pat banyo ya ka jing toy da basem ya ka Sobjek Khasi hagis nam kila oleh nakaliang jini nila awan kendo la dan kampanyesian namar ka jing yo complaints na kibabon ki students ki kmi ki pa ki kuliah hakini pat ki arli ki school namar ka jing bamdan pat ka Sobjek Khasi te nakaliang ka jungi ni da Dawa ba kani ka Sobjek kadiban urlong bat kadiban dan hapo kani ka school baro artlihi bat undai tangkini hendai hapo ki hapo ka Laban hi baro kawai bakini ki ba ka Sobjek Khasi hakiki school pampat dan ka